Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Haganop hai sngi arpo artrik unaitung arja Hynriew arngur kisalma rangba bakintup yoba Nicholas J Kharnami badoba dap kupar nongrum kilawan poi hakmat ka Ophis kam ka Bharatiya Janata Party BJP Meghalaya kum kadak banpen pau kijing sngokya halor kijing tho balakin no tho do samla mewakia lingdo pakma President ka BJP State Youth Wing ha ka social media page jong Kini kirang ba iklara iki plakat kibla tho ik kintian pinram ik BJP na lor kajing dawa ban Pan-Mab halor kajing tho balakin no tho do samla mewaker kata bo kin shait ban siat ik samla bayaki hajantar mantar ha Delhi habakren chikila pathai khu bo na kalyang kini ki arngot kila pin pau kajing sngokya halor kajing ja kabla ja hanong ba Delhi kata kajing sha bom jing sha tiet lathi ki samla Pulit ki badawa ba udhar mendra pradhan Uday ban e no ikakam menteri bedai khmi katanat puli ka sarkar India. Halor ki kintin kin shat ki blekin no tho do samla me waker kila ong ba gajing tho ka balak pau ka long pin ban kum bakran lapla bat kum ta un ha ban Pan-Mab. Ha ka ni gajing wan dawa Pan-Mab la sakhi badan arngut ki bor Pulit bat sangut ki CRPF ki badan ha ka te ka jaka le si ki basha pingat kamram ban Pahara kat ba ka Ophis kam ka BJP pat ka khang Khyrdep. Iya ka arpo tarik kumpat lagi bah ka arpo tarik lawan yang hang ni hang si ba kirai banyak rally station po parliament hot ka kimla ulong ban gila i ke belajar ka lalong ka ba tak sikate bat ka lalong ka ba pun twit men sim su yang ni let's say pen bitar su yang ni ya ka jingle bat ka jing syak thambor ya ki protesters ki balui mo hang tu bat kai ka ba kham songsi ka long ba imat akan ni ka system ko jungi kam tan chu kata ka jing tip lam la ni ban communicate Namar kay ka pa mata kalong kipan ng kamit ka brute force. Kato ka jingja ka lajia to harin kata ngakem wan shu ban wan yang hang ni. Amar mga suto ba manta ka parliament session ka layat. Ngila ji ki kinong mi khmat ki jongi hang the halok sabha rajya sabha. Ai kin yatai niya. Pada ring kata ngin sepek. Kapo si ai gani ka thong. Namar ka agenda hi kalong betang kumta. Bangi kwa ka resignation jong Dharmendra Pradhan. Bat man penbek ya kan ni ka education system ka ba la fit. Hynriew Menen pat kumto adien ba ta flare up katuko pos mo jong tahu nong mi kemat jong ka BJP ubabat ya ka youth wing pat ka kentin kepala penekam hang tu hatu nila macam snapjar kum ya kata kentin panong shoot them tekane ka jingwan jong nga kini kapor bat nga kermen ba kiwe gi perlok ki ba follow yang aru kum jo kin wan ban pesngau ya kata ka jing sosi ka jongi kami dei bat kani ka jing dia Pila bende, youth wing leader, president, whatever it is, or you can just be a layman. Hynriew bafin pendankam kum yang kata kekentin. That means katu kalade be threat, ka open threat, but kalade kay ka baji siya ngasmo. Bana kaliang jong ka sarkar Meghalaya, bana kaliang jong police department kilade min simsung mo to. Namar ba kadai clear cut message panong bade man siat yaki, bakin yap. Te hakajing smo kya ka jonga, kajing semua ko jangan kalong bandiman ya kani ka public apology na kaliang jungu ngimda ni ay personal ulong samla ubalayo ya ka cingkit kli ban yalami ki samla jong ka BJP bat kata ni khain ba kadai ka wei ka attribute ba uyo Hynriew ban penan kam kum ya kata ka kentin mdai syo ka kentin khor Hynriew kadai ka kentin ka bala tamput syadu bangim nang ban patai syo te lada udai shisha udap senrang lada udai shisha ba ulah sung tu ba ulah bakla. Let him just tender a public apology and we are done with this. Oh, Hynriew kumba pila ni kini kapor. Kajikot ni force as if ni wan ban penkulmar, ni wan ban leyai. Are, natrai makiri ki susu, bakum kata ka kentin, banong shoot them. It's absolutely not acceptable. It is something which I strongly condemn and all I seek right now is simply a public apology. Let it come from the top leaders of the Meghalaya BJP or let he himself just tender a public apology and we are done with this. There's no personal grudge kam dei ga ba don persyayu ka don tang ya ka kentien ba ula penan kam bakla but ba unot men post ha social media. Lada ba udai ba usu don kum kata ka jing semua hapo kam dei le Hynriew ka ba post kum to ka dei ka
intimidation, kadai ka threat, kadai nganong kadai ka gross threat banong penengam kum ka kentin shoot them. Telese ka message nga kalong kum ni balada, if this is to be taken seriously, and if force is being once again implied or imposed upon the protesters, then again let them start beginning shooting with me. They are fighting there in Delhi, I'm here in Meghalaya. Let them begin with me, and then we'll see what happens to this movement. Hadian makini ki Ngut ki pen pau ki jing so kya jung ki ling ba ki lat pathai khubor la dan chu sa Ngut ki bawan ai jing kershan bat shender bat uba Nicholas lam bat uba dap kupal. Habatin pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko Ophis jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.